Sa sisien pat ngapdang sengubha ya pi barok ki parlok ki parajor ki baju iet ban pej ban sengap ya kan ka daily devotion palawan ra sapi lengba jong ka YouTube channel jong ka Good News TV ngai khuble ya pi barok haka kerteng ka bathiang tam bat ka badan bor tam ka jong utrai bat nong penim jongi uci sukres ka kubar step ka banglawan ra kani ka step ka bamenta ya ka bangi yo ya ka ban perkhat bat ban puson lang kalong nakasiti ka jong upol sya kinong Filipi kalenong ka baar bat ka dekot ka balai bat ka basaw ki kentien ki baong kumne wale ai ru da ka jing ya pene lani da ka jing sarong nrei da ka jing sngorit da nyau pi ya ki paralok ki bakhambha ban yala di klem dak mi way pa way tang yala ki jong hi nrei way pa way na phi ya ki jong ki way pat lengba jong kini ki khot kalawan ra ya ki lai teli ki mat ya ka bangin yo ban perkhat ban puson lang hakne ka por ka pamenta bat ka benta ka banengkong kadai ka jing ya teli ha ka jing mot bat ka jing ie ka jing ya teli ha ka jing mot bat ka jing ie ki parlok ki ba ie upol ha bau tho ya kani ka sithi sya kini ki nong Filipi laong bau kentu ya kini ki banget bakin long kita ki badon ya ka ju ka jing mot bat bandon kata ka jing ie iwei ya iwei pat kajing ya teli ha kajing mut jing perkhat kamut pabaro ngin perkhat thik kumju haman laki mat henrei kamut bangin ya sam ya kaju kajing ya teli lang kawe kajing ya sengu tho jing mut lang iwei ya iwei pat kajing ya pendam iwei ya iwei kajing burom markeliang bat kumta terter namar kata kum kita ki nongbot ki jong Kris. Kum kita ki nongbot ki jong Kris. Lakhot yangi. Bandon kata ka jing ya i. Bandon kata ka mensim. Jong ka jing sngorit. Ka mensim. Jong ka jing sngolem. Ka mensim. Jong ka jing sngorit. Ka mensim jong ka jing snolem. Batru ka mensim. Jong ka jing yarap lem. Ya ki weipat ki parabrio. Ki badon kam. Ya kata ka jing yarap. Kajongi badda ka bale kumta kalong ka jing pha ya ka imlang ka salang ya ki yeng ki sem ki paralok ki parajor ki jongi ki paramarjan ki paramarpa ki jongi bat kerpang e na ka benta ban pen pha ya ka hima ka jong ble ha ka ni ka perthai habang ya teli ha ka jingmut habang ya teli ha ki jingmut ki jing perkhat bat kajing temu kawan ra kajing kemen om tang yangi henrei ki weipat ki paramen siem ki badon kam ya kata kajing ie bat kajing yarap kajongi bat kerpang e ladangi la ban le kumta kalong kajing kemen yo belai ki paralok namar kata ka ketien kajong belai ka kren syai ya kata haka gospel ka jong umat hias kalenong ka baar pesan bat ka khot ka basaupo haka balaong hangtu shisha nga ong hapi haka ba pilale yaka hauwei ubaritam nakini ki para jonga pilale ken yanga ki parlok ki bai kane ka tien ka jong ublai kapen ken mau yangi ya kata ka jing yarap markeliang. Ya kata ka jing yarap markeliang ka jongi para brio. Kadon kam yangi. Ban ya iet para brio. Ban yarap para brio. Namar ladangim la. Ban yarap. Ladangim la ban sngotho. Ya kita ki badon marjan ki jongi. Ya kita ki badon kam ya ka jing yarap ki jongi. Ki bangi ya kendo man la kasngi. Kumnopat ngin la ban iet ya ublay. Ubangi ngimla ban yoi
Ti kumta ki paralog ki ba i. Ngi im ha ka perthai. Ha ka ba ka jing sarong ka sensha don bor. Ha ka jing im ka jong ki priyo. Kabale manga kabadai sudah. Kabale ki wei pun sien ngi kan tai. La kalong ha ka sensar ka kadar. Ni ha ki jing mut ki jing perkhat simet ki jong. Pun ki snong ki thau ki jot ki pra. Pun ka im lang ka salang ka jot ka pra. Namar bang im don ya kan ni ka mensim. Jong ka jing snaurit. Ki brio ki long ki ba iet tang ya la di. Ban mentoy ya la di simet. Ngi kloy ban len ya ki wei. Ban mentoy ya la di simet ngi kloy ban len ya ki wei. Ngi kloy ban thok ban syukur ya ki wei. Namar kata ki para bangit. Bat ki paralog ki ba iet. Kani ka siti ka jong pon. Syakinong Filipi. Ka khot yanga bat ya piru. Bangin rong syakata ka jeli. Jong ka jing sngorit. Bangin don ya kata ka mensim. Jong ka jing snolem. Ka mensim jong ka jing yarap lem. Ka mensim jong ka jing iet. Para brio. Kamper langi rit ningi kraw. Langi don hakabor. Laningim don hakabor. Langi rit ningi telot. Langi klain ningi telot. Ndengi yalong ka ju. Hakmat ka jong ublay. Kum ki bangay. Lakot yangi. Banlong kita kinong penyesok. Haka imlang kasalang. Bat ka benta ka baar. Ka jing kentaj ya ka jing kwa berai. Ka jing kentaj ya ka jing kwa berai. Ki paralog ki ba iyan. Kani ka beteng. Kani ka siti ka jong pol. Syak ki Filipi. Hakani ka lenong ka baar. Ka beteng syuk-syuk ya kata ka jing kentu ka jong pol. Ya kinong Filipi. Da ka ba umaham persyak. Ya ka jing kwa berai. Bat kata ka jing sngaw sarong. Upol umaham ya kata ka jing kwa berai jong kani ka dok. Bat ka jing sarong. Ya kini kinong Filipi. Namar kidei kini arteli. Kini arteli. Kibaju ketak ha. Ya ka jing ya teli. Ha ka imlang salang. Ka jing kwa buram. Kalau ka jing kwa ban bu ya ladi. Hakmat e. Ban wat ya ka jing job. Ni jing mentoy simet. Klem da perkat. Ya ka jong giwe pat. Ka jing sngaw sarong. Kalong ka jing perkat. Kabalapen kraw ya ladi. Kabalayalam yangi. Sya ka jing sarong. Pat ka jing sngaw sarong. Kini ki jing long. Ki penjot. Kini ki jing long ki penjot. Ya ki jing yadai. Bat ka imlang ka salang. Namar ki yalam. Sya ka mensim. Jong ka jing bisni. Ka mensim. Jong ka jing pihun. Baru ka jing yapat. Ya pra. Tikum tau pol haka jaka jong kata. Ukhot ya ki bangit. Kibadon ha Filipi. Bakin long kita kiba penrit ya ladi. Bakin long kita kiba penrit ya ladi. Kajing penrit ya ladi. Kadai kajing perkat. Sapang kajing bu nengkong ya kiwei. Bat ban perkat ya kajing don kam kajong ki. Kijing kwa. Bat kijing sngaw tenan. Kijong ki. Yin bu hakmat kijongi. Tikum ta ki paralog ki ba iye. Kani kaju kajing khot kajong upol. Ka khot ru. Yanga bat yapi. Hakani ka step ka ba mentah. Bangin ino sadin. Ya kata ka mensiam jong kajing sngaw sarong. Bat ru bangin kiar. Na kijing kwa parai. Kijong kani ka perthai. Bat ka benta ka balai bat ka bakhadu. Kajing kaong bakadai kajing pej banyak. Ya kajing mentoy. Jong kiwe pat. Kajing pej banyak. Ya kajing mentoy. Jong kiwe pat. Ki paralog. Ki ba iye. Kajing kentu kajong upol. Ban pej. Om tang yala kajong. Kajing mentoy. Nray ya kajing mentoy. Jong kiwe ru. Kalong kajing khot. Kabadon kam e. Kajing khot. Kabadon kam e. Ha kabangim day ban perkat. Tang yala dia simet. Nray. Ya kiwe dia. Habang ipet. Yakini. Kisngi ki pamentah. Niyoi baki babon ki brio. Ki persyang. Ki ju perkat. Tang ya kalal. Tang ya kaladi simat. Ki brio kilong ki ba iet. Tang ya ladi.
Namar katakan ni ka sithi ka jong upol. Kapan ka mauru yang ni. Bangin da ka mensim. Ka jing sngorit. Da ka paperkat ya ka jing don kam. Bat ka jing jong kita kibadon saudong yang ni. Ladang isyem ya ka ni karukom perkat. Ngi penpau ya kata ka ya kan ngi penpau ya kata ka jing long nong bot ka jong ni. Yau Chris. Ubaha ka jing wan long brio ka jong usya ka ni ka perthai. Kalong ba ulawan bansya ba umsyam lawan bansya sakri ndai ulawan ya ka ban sakri. Ka jing pe ya ki wei kamut ban ino yala ki jong ki jing don kam. Ndai kamut bandon ka jing perkat. Ha ka bangin yarap yaki haki babun ki liang jong ka jing ka jong ki. Tekum ta ki parlok ki ba iet. Ai ba kani ka jing kentu ka jong pol. Ai ba kani ka jing kentu ka jong pol ya ki nong Filipi. Kan long ru ka jing kentu. Yangi hagini ki singi ki pamanta. Ni hak ka lang ka salang haki snong ki tau. Ki jongi ni don kam ya kani ka jing sngorit. Ni don kam ya kani ka jing ya iet para brio. Ka jing ya sngo thu jing mot. Bat ka jing yarap mar kaliang. Bat kumta ter. Namar kata ai bakani ka kubor. Ai bakani ka kubor hakani ka step. Kan yarap yangi. Bangin don yakini ki jing ya i. Kenang baka imlang ka salang ka jongi. Kanlong ka pasuk. Kenang baka imlang ka salang ka jongi. Kanlong ka pasuk ka bakmen. Baru ka banlong ka jing kerku. Ya kita ki badon kam. Ya ka jing yarap ka jongi. Kum ki khon ki jong ublay. Ngin long kita kinong penyesuk. Kinong ra jing suk. Kiban penlong. Ya ka imlang ka salang. Ki marjan ki marpa. Ki shnong kita ka jongi. Kabasuk. Bat kabadap. Da ka jing kermen. Ublay un kurku. Nakabenta ka burom ka jongo. Amen.